Na ka bynta ki video ha kylleng ka pyrthei, subscribe ïa u Pyllait Naphang bad like, share ïa ki video jong kane ka channel. Kwah pat de ban pynsngewthuh ïa phi ki khynnah ki kait ruh ba kynthoh ïa nga em. To tip namar ba ka jaka shong jong me ruh ka kynrong. Lada me dei u shynrang jong ka jaitbynriew jong ngi, ka jaka shong jong me ka kynrong. Katba nang im ka kmie u kpa jong me te me skhem ha ïing kur. Hynrei lada ïap ka kmie u kpa ba kha ïa me, ka jaka shong jong me u khun shynrang ka briew hynrei ka kynrong. La ha ïing kur ne ha ïing tnga kynrong. Na kata ka daw me dei ban sngewthuh ïa kata kaei kaba nga kren. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa me, kumba nga la jai la dei ne nga ïalap ïariew ruh ïa me ki khynnah ki kait te ba mem pat sngewthuh balei ba kane ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew jong ngi da ïoh tnga pat ka kynthei Khasi ïa u dkhar, balei ïa uta u shynrang dkhar ym lah ban tang jait? Balei ïa uta u shynrang dkhar ym lah ban tang jait? Me dei ban sngewthuh hangta. Na kata ka daw lada me dei kpa Khasi makna ruh ne, hynrei ïa me khlem dor, khlem nam, khlem burom. Kam don jingmut lada me dei kpa ïa u Khasi makna. Namar balei u kpa jong me um don jingkitkhlieh ïa ka lawei jong me. U don jingkitkhlieh beit tang ïa u pyrsa kurim jong u. U kpa jong me u don khun shynrang, tang ba um don jingkitkhlieh ïa u khun shynrang la jong. U don jingkitkhlieh pat tang ïa u pyrsa kurim uba dei u khun ki briew. Dei na kata ka daw me dei ban sngewthuh hangta. Lada u kpa jong me u dei u Khasi paka, u pure blood paka kumba me kren, te ka mut uta u dei u riew khlem jabieng. Namar ba um don nongrim bad um don jingkitkhlieh ïa ki khun shynrang la jong, u kheiñ beit ba ki dei ki kur ki jait ki briew. Na kata ka daw ba me mem ïa don nongrim ha ei ei ruh, namar mem lah ban bteng ïa ka business jong u kpa, namar ba ynda la wan uto u kynum khatduh jong me lane uta u pyrsa kurim jong u kpa jong me ban shong ïa ka khatduh, ïa ka khun khatduh jong me, un sa long u trai jong kato ka business jong u kpa jong me. Te ka mut kan myntoi aïu ïa me ba men kynthoh ïa nga? Na kata ka daw me dei ban sngewthuh bha ka jabieng aïu ba me ïa don ba men leit bynda ïa la ka jong ka jingim. Tang ba shabar ka map dei me ong ïeit ri ïeit jaitbynriew, me hala surok, me hala shnong, tang ba ïa lade me hap wan ïa kai khrong. Balei ba me mem lah ban long trai ka business jong u kpa jong me? Balei ba me aiti ïa kata ka kam jong u kpa jong me ha u kynum khatduh jong me? Me dei ban sngewthuh ïa kata kan me. Na kane ka daw me ki khynnah ïeit kait i barabor ba ïa kynthoh ïa u Badeng Dohtdong na ka por sha ka por em. Nga ngan ong ïa, nga pynlong jur ïa me ki khynnah ïeit kait. Namar ka jabieng jong me ka thylli. Balei nga kwah ban pynskhem ïa me ki khun ka Bri Hynñiewtrep ba balei lada u khun shynrang ha la ïing ruh u trei shitom, ynda la kut ka jingtrei shitom jong u, u tang shu leit tnga ka kmie u kpa jong me, kam ai bha ai bynta ïa me. Balei me ïaid thylli? Namar ba me leit thylli sha ïing ka tnga, tang shu ïa pher jingmut bad ka tnga ruh, na ïing ka tnga ruh me meh thylli. Bad na kata ka daw katba nang im ka kmie u kpa jong me, te lada ka tnga jong me ka beh ïa me, da me leit phai sha ïing ka kmie u kpa jong me ruh nang skhem ka nongrim. Hynrei lada ym don shuh ka kmie u kpa jong me, te ka mut men leit shano ïa lade? Me dei ban sngewthuh hangta kan me. Na kane ka daw ki shynrang pukir jong ka jaitbynriew jong ngi, balei ba mem ïa lehraiñ ïa lade ba men peit ïa kito ki shynrang kiba thiah nala, kiba thiah ha dustbin, kiba shu tam bitor, kiba shu tam tin jot, kiba shu tam karton mynta mo, ne tam kot jot mynta. Tang ban biang ka kpoh la jong. Balei mem ïohi khmat pat ïa kito kiba khrong mynta? Ha? Balei me nang ïa sngewrem ïa kiei kiba nga kren ïa me sia? Ha, men bit men biang shirta? Ne me kwah ban nang pynkai khrong shuh shuh ïa ki khun ki kti jong me? Lada u kpa jong me u bakla lynti, te me ruh men sa bakla lynti. Te ka mut sa u khun jong me ruh un bakla lynti. Te katno ki sngi pat de ba me khmih lynti ba ka jaitbynriew jong ngi kan kiew? Kan don jingmut aïu ba men ïa kren ïeit ri ïeit jaitbynriew, hynrei tang ïa ka nongrim la jong ruh mem lah ban ïa pynskhem? Me dei ban ïa sngewthuh hangta kan me. Namar haba nga kren ba bun hi kiba kynthoh ïa ki video jong nga ki dei ki shynrang. Bad wat ka kynthei ruh jong ka jaitbynriew jong ngi ka sngewthuh ïa kata. Hynrei ka ïohi ba bun hi ki shynrang jong ka jaitbynriew jong ngi kim tip kam, kim tip jam. Ki nang tang ban bet symbai bad ki nang tang ban pynbieit kynthei. Kim don jingkitkhlieh ei ei. Te kan myntoi aïu ïa me ba men ïa kam ba nga dei pure blood, nga dei Khasi blood, nga dei uta uta. Kan myntoi aïu? Haba me hi mem don jingkitkhlieh wat ïa ki khun ka tnga ban shim jait sha lade ruh mem ïanud. Kan don jingmut aïu te kata ka jingïeit ri ïeit bynriew ka jong me? Haba tang ha la ïing ruh mem long trai, kumno men long trai ïa ka ïit ka hima, kumno men long trai ïa ka jylla? Me dei ban sngewthuh ïa kata te. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, kine ki dustur, ki riti dustur ba sniew em, kine ki jingleh ki jingkam ba sniew em, ngi dei ban pynduh mynta. Lada ngim lah ban pynduh mynta, ngan ong ïa me sngewbha ruh khoit em, kiba kynthoh ïa ki jingkren jingkhana jong nga em. Ka jingjot kam dei ba ka lap tang ïa me, hynrei kan lap ruh ïa ki khun ki kti ki jong me ne shirta jingim hi. Men ïai long mraw. Balei ba nga sa ong mynta men ïai long mraw? Namar balei ba naduh na ïing hi, lada me me dei u khun shynrang, mem lah te me ban shim bha shim bynta ïa ka kam ka jam kaba u kpa jong me u trei. Bad ïa kata ka kam ka jam lane ka business jong u kpa jong me, hap shimti da uto u kynum uba dei u khun ki briew te me ïa kata ka business jong me, ka business jong u kpa jong me. Me pat de nangto na ïing jong u kpa jong me, me hap mih shabar te me. Kumno mem ïa sngewlehraiñ kum ïa kata ka jait riti dustur? Ha? Lada me me ong ba nga nga kren bakla, nga bakla ha kano ka nongrim? Satlak ka pyrthei ki tip ba lada uno uno u shynrang u la dei ka rta ban leit briew, u leit shim ïa ka briew bad u wanrah sha ïing la jong lane sha shnong la jong. Hynrei tang ha kane ka jaitbynriew ka mut me shu ïam pait dohnud, me shu jaw mat ba ynda la dei ka por leit ïing briew, me hap leit sah sha ïing jong ka briew, sha shnong ka briew. Bad ynda me leit sah shata sha shnong jong ka briew, sha ïing jong ka briew, bad ka shah kynnoh ha kita kita trai shnong jong kata ka briew, ki ong beit ba une u dei u nongwei. Kumno me sngewthuh ïa kata ka jingleh bad ka jingkam bad ka akor sniew? Balei mem ïa sngewthuh, balei mem ïa shemphang, balei mem ïa pyrkhat ïa kata? Na kane ka daw ba nga ban jur ïa phi ki khun ki briew hynrei baroh khoit ki khun shynrang, khamtam kiba dei khun shynrang. Phi tip, lada wat kohnguh dustur, wat kohnguh kur, wat kohnguh bakla balang, lada me hi me hap ban bsa da lade, me hap ban shim jingkitkhlieh da lade, kano kano ka kynthei kaba kohnguh ïa me, ri hok sumar hok ïa ka. Hynrei ka bym kohnguh, beh ïa ka. Ïa la ka jong lynti, wat pynjemdaw la ka long rynïeng la jong.